Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uwe ukana skul yaw bala subadon kti ha ka jingsha Siat ha ka skul ha bang Kruai district jong ka jila Nonthaburi ha Thailand ula Siat yap iki prangut kibrio ha ka si tho diem katkum ka tolong khubor the guardian layathu ba katkum ka jingtip nagi pulit ka tikathan laong bahaga sin ka baningkong uteu khna skul ula Siat yap ya lagi Kmie ki khpa Tymmen da ka bapanan kam ya ka suloi jong khpa Tymmen jong u nang taula let sha ka skul jong u ka dep siren Nonthaburi school ka baran sharut jong ka nong ba Bangkok bat penyap ki wei ki laingot ki Nonghikai bat laingot ki khna skul u lieutenant colonel dechab rapi khongdi u he pulit ketika than ula pentikna ba uteu khna skul ya ubala suba nong penyap ula shimno ya la ka jong ka jingin ki he pulit ki le thu ba uteu khna skul ula Siat komba arphun reutli ki kuli bat salai pu sautli ki kuli la lab ha ketika jaka uteu khna ude ubadang pule ha ka Klas ka dan ka bakhandai bat udon komba khat saus nam ka karta shu la yathu ba ka digasien ka ba ar ba ka tega jing sha Siat ha ka tega skul ha Thailand menta usnam kala jabyang hadin ba uwe unong hikai ula khlat no bat uwe khna skul ula mensaw ha ki than cha tela mi ngi jongari hau banai ramphang u deputy interior minister jong ka Thailand u polapi suwung chui ula yathu ha ki nong tho khobor balakiu sha sangut ke Nonghikai kilayap ha ka tega jing sha Siat